Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba bajop pengrup ubadai UMDC karam beraijer ngam ulaong bakasorkar MDE kala persyang banle shibun bat kwa ban pen i kikam kibakalale. Henry kamdon jeng mut satya lada om job final. Ulaong bakamat ILP wat lakadai kabala menjur daga yung dorbar tauan. Henry mentaki pat ba kila saha ka namar omtip ayu kalajia. Habap hairu syakamat metor balai ko sorkar kamnut ban pen ipat ba ya ka kaipat jong ka high level committee baru syakamat ya ka japut ba ka asam ba ka lashim kia ban pen ben Henry la yo i pen ban ba kimi bun ki kenrum kenram ka jingya lenti jong ne sorkar nado mo kia persyang nakalian jongki bakin le kita Henry ka ka banga amut ban ong pat kalong ba ladap him job ya ka final kan mentoy ayu KLP pelada dia pas ke resolution dari hadu mentah ke sah apa ke umdum baru pat ba jong jelas umtip lah jayu ka union home ministry kam ai kan ono ka kata ka jing pensyai ka ba mo ka da ba kam la ban ai KLP hawat kila pas ke resolution mulai menjur lang bat yang opposition ro kata ka di koi mentah kan ka themator issue balai kim nut ban penipat ba ya kata ka report jong high level committee hatu ka don sisha ni kata ka report ro lada ki desha kata sorkar ban mentah upat ba pelajian upat ba peni public ya ka report jong ka high level committee na mentah kan ya themator kata ka di ka mga ong ip bro ba lada ngimpoi sa ka thong ngimpoi sa ka final kan mentoy yu ba pinle kinong ki issue kum mentang ipet ya ka border issue piang ka border issue kum mensyukuran hang fi po konsensi jongi ki ong RCM kinwan banyak penbet put dai nakaliang hapo umadan nakipat ba nong syong sinong ki penpau yang UMDC ubang ki lajit maki badalele ru kinum sya yang chief minister jong ka megalia bonwan hapo langpi nomor balik ulan jong ka put usam jongi kamdei tan hapo langpi kading kam na si sharum sa arpo lai po kilometer te kata ka di ke ba kani ka sarkar ka pen i supat ba ngin le ya ke ka baki kerpat mo baki la dap kular hapo ki election belada bakin le Henry kawiru 4 poin kan caka final ban yo tau so ba mo baki pat ba jong jela ki kemit lenti kan hadu mentang 4 dap mentaka border issue ki ong kilet tu si jan kelumar hapo border dia riboy ngasngo si ban yo i ba daki pat garu ki basyong border ki ya le na tau put usam jongi kalau tu kam ka insult ya ka mah ka state jongi bahadu katu ki ya fight bat kawai ngaong ba dakani ka dik tang kata ka advice ya kani ka sarkar ba pikwa ban penbet yo put usam penbet kat kum ki put jong ki hima ki sedarship ki simship ba pher wat let penbet yo put usam ba phini ai no saka asam da ka don jing so thu lang ma phi ar sarkar kata te kemut kan mi ke jing krumar kan mi ke jing umsnam ka ba jorba ki sngi ban wan lada ki penbet yo put usam da kabaya huntang arsokar klempet ya ki put sam jong ki hima bat ki sedarship ba pher i ong kumta ba prestun job ning kong na parti kongres ila syagru maka parti kongres ilong minister ka cabinet ngadu ka nosnam na try biway ngitip ki pa ba jong jela itip ilong minister continuously na po parti kongres te kamud kita ka jing bam di sya bambang parti kongres mo idai mai ken balik di sya bambang bekam le dan nyingi dikit new leader bawan namta kongres parti kum kiyut ngin persyang bangin penkela bangin tani kiyut jong kejela bakin sotu marbalik kam hawa ko di kamin kadai ba bangin iet chai kari ya ka mah ya kari ba ya ka jat ban riu hawat ka parti kadai kawai ka bangin lajit ndrei kadai ka platform ini bangin la bangin yat hadu national level ka parti kongres ka parti ka ba long sekolah te kum tahin ndrei ladai ong iba prestun kum nang ba ila bakla mar ba idon hima ida ka parti kongres menchua